Sashisin pat nakalyang ka Good News TV ngipinang sobha yapi baro shakane ka program hakane ka sngi bat nga ai kublay ru yapi haka kerteng ka batiang tam utrai bat unong penim jungi uji sukres hakane ka sngi ngin wanlam shopi yaka kubor naga ktian ublay lengba itamen basan justborn SKG bat kumju ru yaka kubor lengba ka jingrai ni Miss Wanpala nongrum Ngangai bu bleun kerku yapi baro lengba kini ki kubor ki bangyen sa yo asngau hakani kapor te tat hadu banginde syambyang hakani ka tayo banwan tu bleun kerku yapi baro ngai khublei ya ibela pediang sngob ha yanga nadu kebasdang
ngai khubleiru yaki nongshim benta bat yaki to kebayadon benta hakaba penbit penbiang yakani ke program bat ru kerpang ya phi kinong pet kibaya ngap yakani ke khubor nakani ka channel nakani ka platform bat ngapan pau yakajing skongu ka khrau yo blay bau pli yakani ka lat hakabangan yo yakaban yashim bentalang bat ke Good News TV bat kerpang ru ya ke Good News TV kabla ai yakani ka lat bat kan mau ban ai bentalang yanga hakani ka por mentangi don hauni ubnai ubaningkong jong usnem ubathamai arhajar arfuar yaka kerteng jong uni ubnai ubaningkong jong kasnem u January layo naka kerteng uwei ublay thau jong ki nong rom uba kerteng lani uba kikhot u Janus kabasngop tanat ban perhat phanguni u Janus kalong ba udai ublay thau ubadon kawai ka khli bat artali ki durkhmat kabaningkong kaphai shakmat bat kadurkhmat kabaar kaphai shadin tekumta hauni ubnai January ngiru ngijuphai shadin ngiphai shausnem ubarim banpet ya kajingya lenti ne ya kata kajing mare thong kajing im bat ngiyu ya kijingja kijing ya kendo kijing ya shem kiba ngilamat kibadap da kijing baha kibadap ru da kijing bat habangi phai shakman shausnem ubathamai banpet ya kajingya lenti ne kajing mare thong kajing im don giba ba kajing im kajongki kan kendu ya ki ki babaha don pat ki bayu ba kajing im kajongki kan kendu ya ki ki basniu henry donru ki bayu ba kajing im kajongki kan ya kendu lang ya ki ki babaha bat ki ki basniu ru kumju kabenta na kaktin ublay kabangala jiet kum ka nongrim jongka khubor kadai na kasithi se ki Hebrew kalanong ka bakhat ar kadkhot kabaningkong bat kabaar ki kentin ki baong kumni namakumta mangiru habala ker tawyar yangi daulo o ki sakhi katne tongin bretno ya kajing penwet baro bat ya kata ka pom ka ba shat sno hangi bat tu ngin ya phet da kajing yaisha ya kajing ya phet thong ya ka balabu hakmat jongi da ka ba khmi shau jisu unong pelong bat unong penjanai ya ka jinget jongi uban namar kata ka jingkemen ya ka balabu hakmat jongu ula sha ya ka ding phna uda iben ya ka jing le ran bat ula shong hakakti kamon kakhet ublay kiriu start Bible ki ya pher jingmut khendiat hakabaya day bat unong tho ya gani ka sithi don ki ba ong ba uday Paul don ki ba ong ba uday u Apollos don ki ba ong ba uday Barnabas bat kumta terter henry ladalong kumno ru kam da pher kakti jongno ka babat ya khulom henry ka ka bangi don kam bantip kalong badai umen sim ublay uba tho eki jing tho ba khoj lengba jongno re jongno nakini kit khot ngawanra ya kawai kamat pedeng leni ka thim bat kata kamat pedeng ne ka thim kalong ka jing mare thong ka jing thong ka jing habang ya keren chapang ka jing mare thong ka jing ngis ngau tho bakadai ka jing mare jongi nakawai ka por sa kawai pat ka por bankot sa ka jing janai hakiliang baro khamtam hakaba kenjamen sim hakani ka jing mare kendon ki jing kiba pelong yangi bangin kelon ne kenrandien ne sakut haju
henry kendon ru ki jingjom hakaba ngia yeng ngia tur syakamat ngia roy ngia par ngia kiu saki kerdan kiba sejerong bat nakini ki jingya kendu jongi pat kawan saka jingsan ka jingmer haka perkhat ka perdan bat haka jinglong mensim hon kawan ru ka jing i ka jing perkhat perdan kawan ru kata ka jing penjanai haka jing im ka jongi haka dei bat kani ka benta ngadon katu kani teliki mat ba nganya sambat phi bat bangini perkhat lang bat phi kabaningkong bet ya ulo o kisakhi ka Bible ka ong nabakumta mangiru habala ker tawyar yangi daulo o kisakhi la pin pet ka siti ki Hebrew kalau nong khat ar ka khot ka baningkong ka bangadang sudah pule mentan uai uni ulo o kisakhi ki Greek mendai ki se sngotenan ban wanra ya kani ka ktien lo o lane cloud hakaba ki kren chapang ki briu ki babon ki baya lumlang hajo lani ki ki babon ki bala bu lang hajo tekumta ulo o ki sakhi u kren chapang ki riu krau ka jinget ki badon hakashiti seki Hebrew kalenong ka bakhat we pinda puli hangto pinlap begini ki riu krau jong ka jinget ki dei u Abel u Enoch u Noah u Abraham u Isaac u Jacob ka Sarah u Joseph u Moses ka Rahab u Gideon u Barak u Samson u Jephthah u David u Samuel bat kiwei pat ki prophet bat kini baro kidei kita ki riu krau ki riu sulur ka jingen ka ba ngiatep lang baro hrai don pat ki riu krau bat ki riu sulur ka jinget ki ba khlem tho ya ka kerteng jongki ha ka tu ka lenong ka bakhat we kini kita ki bangi jutip kum ki unsung heroes kini ki briu ki bala sha bom ki bala sha tit ki bala sha lentamau ki bala sha dung de ka wait lam sha ot arliang da ka kurat don sekiwei pat ki bala sha be na la ki shnong ki thau bat ki haban le shong sekiri syap seki thliu seki krem ki kro na ki jaka ki bah jrong tam e ban ri na kita ki babe ban peniap yaki namar ka jinget ka jongki kini ki riu krau ka jinget ki mat yaki jing e ki bada e than shisha ki jing e ki ba kalan ki ba susat ki ba bun sertam henry kim kenrandin ni sakut haju henry ki beteng ban mare ya ka jing mare thong ka jing em ki nget ki shania bat ki aitilot hau blai bat ki man ya ki kamba bat jing le phlau blai bat kumta ki phla bat sakhi ya ka jinglong ba yaine jongki ya ka jinglong ba yaine jong u blai bat ya ka jinglong ba shisha ki kular ki jong u te kumta nadu ka basdang ka jing mare thong tungin ya kut jingmut ban pet shaul o ki sakhi ne shakire krau ka jinget ban bot ya ka jing em jongki ban nget ban shania ban aitilot yala di hau blai u bam jukala tungin kan mau bahaka kitab Exodus kalau nong ka balai ka khot ka bakhat sau u blai wong ngalong ubangalong ne hakiwei pat ki kentien ngalalong nganlong bat ngan yailong baraka kitab u Malaki kalenong kabalai ka khot ka banriu u blai u ong kumne namar nga utrai ngam jukala barabangi nget ngishania bat aitilot hau blai ngin mat ya ka jinglong ba yaine jong bat ngin mat ya ka jinglong ka ba shisha ki kular ki jong u David haka kitab ka ba ar u Samuel kalnong ba nyow ka khot ka ba ar fufra u phla kumni te menta atrai u blai melong u blai bat ki ktin jong me kilong ka jing shisha bat me kular yala u shakri yakane ka jing bah bat haka Bible khasi
kaba ki ong menta ka kasi common language ka ong kumni. Bat minta atrai nong sensyar, melong ublay, mejuyay bat yala ki kular, bat mela ay hanga kani ka kular bapla. Wai rukraw, uba jutho ya ki kot ki bubun, ki kot kristan, bat uba julong ru unong hikai, uba kraw bah, Max Lucado, ong kumni. God is unchanging. He is faithful. The weather changes, fashion changes, even change changes. God has not changed and cannot and will not ever change. Haki kentien kasi ngala ban bu hukum ni. Ublay ulong ubam jukala. Ulong ubayay ne. Kasun beneng kakala. Karyam kabet kakala. Wat kijing kelaru kikela. Henry ublay jukala. Bat unum la ban le kumta. Bat lanu lanuru unum kela. Tungin ya mare ya kani kejing mare thong. Ban poi syaka jing janai hekiliang baro. Khamtam hakaba kenjaman sim. Dakaba pej shaul o ki sakhi. Niki riu krau ka jinget. Kiba mat ya ki kamba ba ki jingle phala ublay. Kiba mat ya ka jinglong ba yaine ublay. Kiba mat ya ka jinglong ba shisha ki kular jong u. Kiba sakhi bat phala ya kini ki ai. Tungin kenmau ban bot ya ka jing im jongki. Kamat kabaar. Bread ya ki jing penwit bat kapop kabasno hangi. Nadu kabasdang usnem. Tungin ya kut jingmut. Bangin ya mare ya kani ka jing mare thong ringkat. Bat ka jing bread no ya ki jing penwit baro. Bat kapop kabasno hangi. Ka Bible ka ong haka sithi si ki Hebrew kalau nong ka khat ar ka khot ka baningkong. Tungin bread no ya ka jing penwit baro. Ka basat sno hangi. Hakani ka jing mare thong ka jing im. Kabangi mare na kaway kapor sa kaway kapor. Banyakot sa ka jing janay. Hakiliang baro. Kamtam hakabakan jaman sim. Kendon shibon ki jing penwit. Kibalong ki jing telot jongi hi. Ngan jer kerteng kat tu ni teli. Kajing bam sim khia kajing yadai basimet bat ublay. Kajing bam ya be sa ki ki ba kenjaman sim. Kajing long ba kenjado. Kajing bamla bante lakam. Ya kijing perkhat. Kiba wanra ya ki kiba pentelot ya kajinget jongi. Hau blay. Kajing ting. Kijing du jing kermen. Kijing no mensim. Kijing artatin. Kajing bamla banyele persya ya kijing pensyoy. Kibam khut, kiba tengit, kiba jakhlia. Kajing syate kijing melian besniu. Kajing kwa palat ya kaspa kahajar. Ya kajing don jing em. Kajing ya be than. Si kajing sngobha. Sekanam kaburom bat kumta ter. Sekawai pat. Kabenta kabangi deban bread no. Bat kata kalong kapop. Ka Bible ko ong tungin bread no. Ya kata kapop kabasat sno hangi. Don kipop kibasuk baha ban kiar yaki. Henry nyim kiar yaki. Penban ngile yaki. Don kipop kibangile namar ngi tharai kiwanra jing baha. Don kipop kibangile namar ka situation. Kata ka jinglong jingman jong ka jing im. Ha kata kapor. Ka penbor yang iban le. Don kipop kibang ngile namar ngi kwa bantip. Kalong ka bakumno. Ngi kwa ban eksperimen. Kani kasi jab ha. Haki kena samla. Habaki kimi ki kpa ginong hikai bat. Kinong hikai Sunday school bale sigi pastor gitu man besan. Habaki ong wat le ya kani. Ya kata penban. Ki kena samla. Ki kwa ban le. Namar ki kwa ban tim. Ngang la deb ya kata kelenti hagi por banganang long samla. Ngam keno ya pi ki samla bat ngam penrem. Ngaru ngala deb ya kata kelenti bat ngamat ya kita ki. Don pede ki pom ki bangile bat ngiong. Ngasule kai. Hakajing sisya. Kapop kade kajing rengkang hukum. Penda pulia ke siti ke benikong yonis. Kalnong ke belai ke rekod ke besau.
Bat ki riu start ki ong don santli ki jinglong jong kapam. Kabaning kong kalong kabalong atraktif. Lani kaba itanat bat kaba tan bah. Ka jinglong kaba ar. Kalong agresif. Kata kemut kaba tombor. Ka jinglong kaba lai. Kalong aditif. Lani kaba penberai. Bat ka jinglong kaba saw. Kalong adhesif. Kaba mut. Kaba sno kaba dambit. Kata kadi ka jinglong jong kapam. Kalong kaba itanat bat kaba tan. Kalong kaba tombor. Kalong kaba penberai. Bat kalong kaba sno bat ka dambit ha ka jing im ka jongi. Kajulong ha ki por ki pamenchua. Ha kaba anda ha ba ki sim ki lej banyale thama. Ki alam ka kenhun sipai ka babon ki sipai bat ka bakhalan. Kini ki sipai kila kiyeng ki atiar ki jongki ki babon. Bat ha ba ki lej banyale thama. Bat ha ba ki job ya ka thama. Kiju shim, kiju tu no, ya ki jing don jing em, jong ki tu, ki bela syak job, haki, kelaban long ka kesiar ka rupa, bat kumta ter. Tak kawai kesin, kat ba usim Alexander ba ka kenhun sipai jong u, kidang don ha kata ka jinglet ele thama. Kila job, ya kawai kahima bat kawai pat. Bat na kita ki jing job ki jong ki kila lum kita ki ksiar ki ksa bat kita ki jing don jing em jong kita ki ba sha job ki jing don jing em jong ki ba koridor kila shim no bat kila kit haladi ringkat bat kita ki atiar thama ki ba ki kit kila kit ru ya kita ki ksiar ki ksa bat ki we ki mar ki ba koridor bat kila ya ban lej pat shekiwe ki jaka man lej job thama ki we pat kiri. Bat kata kejing ya lenti kejong ki kelalong ke basuki hadu kata-kata. Namar balai, namar kita ki jingkit ki jong ki haka met kejong ki kala kila khia hadu kata-kata, kila ban khia ya ki. Ti Alexander utip namar satang katu kan epor katalang kan wan. Bat kan sahab kayor, sahab utha. Bat ka salong ka jinglet lenti ka ba Te kumta wong bread no ya kitu ki ksiar ki ksa baro. Bread no itu ki mar ki mata ki ba kodor bread no bat king tang ki atiar ki jong phi khnang ba pen kham sting bat ka jingya lentiru kan khamlong ka stat ki sipai ha ki osngau ya kata ko order kila sngausi hadu kata-kata namar bagi haban bread no itu ki ksiar ki ksa ki ba kodor baro bat ban thang no ya ki bat bagi hab ban kit tang ya ki atiar yele thma kladon ka jing khnyum ka bajur bha usim Alexander tenrai kemla ban le ai ki hab ban beteng ya kata ka jing ya lenti bat hakamet ka jong ki don tang ki atiar thma atiar yele thma bat kham ka tu ka ne por on ha pa kilalai sakawai pat ka jaka on ha pa kile shong kile perkhan ki ong pleng ka hukum ka jong usim kalong ka badai sisa bat kiong ladangin jindala kit ikitu ki mar ki mata ki ba kodor rengkat begini ki tiare le thama kan long ka ai ka ba sibon yangi namar kata ka jingkhia ka ba ban yangi ngidum la bani astet ngiru tungin ye mare ye kani ka jing mare thong ban poi se ka jing janai da ka ba bread no ye kita ki jing penwet bat ka pop ka ba sno hangi ka ba lai mare da ka jing yasha Lalu kau sedang snem tungin ya kut jingmut bangin ya mare ya kani ke jing mare thong da ka jing yasha ka Bible ka ongkum ni tungin ya pet da ka jing yasha ya ka jing ya pet thong ya ka bala bu akhmat jongi Henry namar ka jing mare thong kalong ka badap di ki jing da ki jing yale ki jing penwet ki mau jing thut ki jing tlot beriu ki babunjat ki jing sngow than ki jing sngow lwan ki jing sngow ngia ki jing sngow salia ken wan Henry ngin ken mau bangi don ka jing ya mare thong hakmat jongi ban ngi haban mare da ka jing yasha adangi pet ka ktien Greek tenrai ka bangi yo ka ktien jing yasha hang ni William Barclay
uong kumni. Kaketian tenrai na kabenta kaketian jing yasha hang ni, day kata kaketian Greek, hupomoni. Kabamut ka jing yasha kabayay ringkat bat ka jingkut jingmut kabaskem. Kabamut ka jing yasha kabam kerki. Kabamut ru ka jing yasha kabam penslem. Bat ka jing yasha kabam pai shani shatai Henry kabane haju. John Stephen Akwari uday unong mare marathon ubaklan baha na kari Tanzania. Baraka ta kaway ka jing mare ka jong uhap ban mare. Ya kata ka jing mare ha ka Olympic kabalalong ha Mexico City ha ka snem syajar kandai spa nrupofra. Bat ka jing jingai jong gani ka jing ya mare kalong hadu laiphau kilometer. Lesi kat nang ni sning ne tam ne kumtahi. Bat kat bau dang mare kumta. Ong ka jing ya tu khana. Baula bat ula mensau. Henry uklem sange. Ula persyang ban mare. Ula yaksaj ban mare. Bat kidon kipor kiba ikumba ula susok tengko. Namar kata ka kejat kala pensito miu. Bat ka jing tu khana ko ong ba kata ka kejat ka jing kala mi snam. Bat kita kiba don hangta kinong penyan kila ya ram ya da ka baki ai ka jing sumar. Kila te da ka bandit sika kejat ka jing bat tak dawai. Bat kila ong bun sange no. Henry beteng ya ka band mare. Bat hadin kat tuga ni kenta. Hakaba kinong mare baro kila dep pendep ya ka jing mare. Haba John Stephen Akwari ula cross ya uta ulang. Uba labu hangta. Barha kata ka jaka. Don tangkat tu kat ni ngut kita kinong ngepet kai ringkat bat ki officials. Bat ki beriu baro kila mino nak kata ke stadium. Bat habau Akwari ula cross ya uta ulang. Ula kemen haladi marwai shimet. Bat katukan ni por kiwan kinong thok kot kubor. Bat onda haba kila keliu kiong. Haba fila mensau hadu kan ni. Balai bapidang mare ya gani garis. Mau pitep uong kumno. Kari ka jonga kam simpa sya kani ka jing mare athong ban sedang ya ka jing mare. Henry ka pa yang bangan pendep ya ka jing mare. Tungin ya mare ya kani ka jing mare athong ban poi sya ka jing janai da ka jing yasha da ka baya ya ringkat. Bat ka jingkut jingmut ka baskem. Ka jing yasha. Ka bam kerki. Ka jing yasha. Ka bam penslem. Bat ka jing yasha. Ka bam pai shani shatai. Henry ka bane haju. Ka bakhaddo. Pet syau Jisu Kris. Unong pelong. Banong penjanai. Ka jinget. Nadu ka basdang. Usnem. Tungin ya kut jingmut bangin mare. Ya gani ka jing mare athong. Dakawa pet syau Jisu Kris. Unong pelong. Bat nong penjanai ke jinget. Ke Bible ka ong. Dakawa kami syau Jisu. Unong pelong. Bat unong penjanai ke jinget. Apa ni mare ya kani ke jing mare athong. Ke jing im. Ke badap di ki jing ki jing ele. Ki jing penuet. Ki mau jing thut. Ki jing sya job. Ki jing sya rem. Ki jing klot beriu ki babun jan. Shisha. Kum ki beriu. Ngin kampai ki khamat ki jongi syakini ki jing bat ki jingele hakajaka bangin pai ki khamat jongi syau Jisu Kris unong pelong bat nong penjanai ke jinget. Charles Spurgeon we thu yangi ka wei ke jinget thu khana. Wong bau don we briu ubaruspa ubaron sibun ki lingkha. Bala peniat de kinong peniat lani ki managers ki jong parha kita ki lingkha la trei da kinong trei ki babon ti hakawe kasngi tangkum ban su pen sngoba pen sultanat yaki ula pelong ya kawe ke competition
hakasngi New Year. Kani ka competition kalong ba unu ubala banti ya kanur kababet hadu 6 meter hakapor belabu bat kata kalong khasan minute unyo ya kawei ka price bat kata ka price ka day da kawei ka lingkaret bat kawei par ka kendon kalong ba sisin balas dang ban pu omsha ban pai shadin ki competitors kilayawan bat ki mo khiu ki jongki kila yang hau tau line belabu bat kila ya pin jengai uwei no wei kumba shimitar habala aidak ban sedang da kata ka jemput kila sedang ban pu onda habala kut kapor don tang wei bejam uniu briu ula pu ya kanur ka bebet hapo khatsan minute bat uklem pai shadin bat ulayo ya ka price da kata ka lingkaret bat haba keli yo ka ka buit bari ka ba udon ka bala pla yu banjom pitip ong kum ni ngala jit ya ka jaka ka ba mar persya bat utei uding ubadon ka bakut jong ka ni ka lingka bat shua bangan pu dauniu mo khiu ngapet sau tei uding ubayang mar persya bat nga man banga pu banga penham yang mo khiu kamadan ngapet yau tei uding ba utei uding hang tei ulong ka jing thau ka bayarap yanga ban pu bet ya kani kanur tungin ya mare ya kani ka jing mare athong da ka ba pet sau jisu unong pelong ba unong penjanai ya ka jinget bat shanu pan ngin pai shu ngin ya keren bat haki jing dwai ngin ko ngu ya ki jing hikai jong ngin pan ya ka bor na ba un ya rap yangi bangin mare ya ka ni ka jing mare athong ka jing im khanang bangin kot sya ka jing janai hakiliang baro khamtam hakaba kinjaman sim ublay un kerkhu ya ka ni ka khubor bat to ai ba kabor ka jong uru kan long hangi bangin la band yad ban mare yakani ka jing mare athong jong ka jing em bat ban poi shaka thong tongin pendam ka jing duai ku kpa jongi ubaha beneng ni aingu eme ko kenrat namar kani kapor bat khamtam aku try namar ka khubor kabami naka doknut ka jame bat kaban ledru seki doknut ki jongi baro ngadwai ba mame aku try men pelongi ki baro ki basngap aku blai baken perkhat ya kani ka khubor bat tu nang aibor yangi baro nang kersan nang dorengkat bat ngi nang yarap yangi habang yad bat mare yakani kajing mare thong kajing em ipani kini baro haka kerteng kajong uci sukres amen.